Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kakten jong ka Jingrwai ka de Lano. But balay nga mi ka Jingrwai namar ba nga atrang hindi mo jing saban mi ka Jingrwai. Di ni ka Jingrap jong kipurlong. I Sam but I Rungkat. But kumju I James ro I balay ka video. Klem makirang na pun mi in Jingrwai but kadaw bang ko apun mi in Jingrwai kadi ba boro hindi pa nga ong banga ong kumno tambalong entala ibu nanti ka Jingrwai party ka jong tinga ko ka Jingrwai pat bedi nakasujong pat ba ken ti kaban pen iya ki issue ti wala ngam la ban tablet baro ka jing ka issue ma bangia face akan ka society jingi akan ka state jingi ngam la ban tablet ha ka Jingrwai ti tangba ka tu ka mi ka ba min issue bangi la san post nam kan menta bangi face ka ju tinga tab ka tu ka Jingrwai kan ti tang ban Pynsngew kan kinong ilam jingi ma long bangi la idap san post nam di sngubha kin ban wan ra na ta ka jingkala te tang po election mo ban ong wan ra jingkala pen ina ba ka kam ken kam pen duna na tang ya ka ta ka tang man sia promise talk ma di pen ina pat ka kam ken ban wan ra jingkala mar kidan ki pai ba ki kwa ban yuma tamba ngim la ban shliong we nong yalam ri dei le kata tang batang ini Jingrwai pat ka thol de borok kan ndi bang tho shimet ni nu de borok kan kini ki pa de nong yalam ri ki badan ka jong ka kam ka ba ki pede ban pendap di ban sngo ba kan pendap hai ta kam kan nuksa kum shnong kendang ma kum ka issue ka ba ki fees kinong kendang ma ka we ka de ka surak te bom yang ka surak ka surak hi kedika badan kam te namar hakun kupor ke jingdan kam steng senya dan kam hospital dan kam dan kam am te sngpa ken pelam te bakum nong hikai ma nong hikai ru menakan ki dawala ka hok jingki de dan ban syasiat tiar gas te klem ki nong hikai ru nginum longkum ni namar klem ki nong hikai ru manga mo phiru nginum long hikum ni de ki nong kai ki de ki kemik pa ba jengi but kemik pa nya kum kena sekolah kena college kyuki badang puli hi hayeng ya spend time ba kemik pa thang kendiat te ba kinong kai pra khandai kenta te nya spend time kilong kum kemik pa ba jengi te ti black man I ba fin tama ina penya kis ngap kanya gajing dawa jungki ru ma ti bat ru ya ka border issue ma shning ya thiasuk nya shongsuk ma stesha border pada ki tangbannya bakalakang nong tu long adan jing songs ir te men hakan ni kumba nyetet de bagi on jasha yu kilaya long tamo ye du emen simbrio ti ngi ka border ngila yu ka sam place nam menyata menta ti ngila ya dan kan ka full fledged Meghalaya state de ngim kata ka san place nam jingi kam pa long ta jinga sacrifice ki department jingi ru ma ki riuslo jingi kalong le no ke namar ba adu mentar ngidang sha penyate hakiwe ngidang sha le he hakiwe ti sungba ken pet lama kini ki nombor daru ngi ning ya thia sok e shong sok bapli makipan ki hab ya perkhat ma ki adu la ke
music video din kisha kadika simple simple music video, simple song ashna simple I Jingrwai ibarat di music video ibarat kata kidan ki clip sang tu ki bangi shim na ke media na fi na batisi TV channel na nang san hima eru di kani kadika kalong simple music video shim tang ki balong real kan ki bangi ite ka e ka ba jam tu I sam I penyerapan record kum tu nang tadi I ringkat pada I penyerapan you kan ban penbiang ya kan music track I kum tu I James I de I bayar ya ka video editing itu nang tadi sam I ringkat pada ya rap ya kan ka banyak you music kan produce ka music itu ban snap track sih kum tu kini kalau rejengker padret iki pat babaro iki pet ya kan ka video mentah Di sungguh bahaya like, share, subscribe, ya ke Jingrwai ke ban penmi ma, berkerteng Lano, ke ban penmi la apa sauterek. Di haka YouTube channel Niki Fina 733. Di ban ngakerman berpenya setenat ya ke Jingrwai. Boleh ada kalau simple Jingrwai. Di tambah long kerman penya like, penya share, penya subscribe, ban setenat ke Jingrwai. Kenang ba Pynsngew kijing jongi bawan ra jing bahala kari piusi hadin pilih
jin kalam pi manusha ada manra jin kalamanta lanuta